iroi try saya simpat ngai ke beli baru kerteng ke badan portam ke jauh jisu dah kini ke video ngaku abangan aji hikai gitu baru ki badang sedang yuk kun de let's say pi shemjing pi shep ting man pensumi iklung yuk karung ke shkor yuk ksuid ke shkor tingan le kumno dengan ai pi ke jingmut ke babiang bak nang bapin suk ken ban la jenjar na marbon hang i ki hap le chim da wai shkor la ksuid ke shkor te to datang ba shuk ksuid ru ke biang hi le chim da wai la yo na da wai babiang teng teng ka penlong i ki klung ban kyllut hadu ban da he te kelong ke ek ba sngosi ken te ke shkor ke kmat ni hap ban sumar ba ngim de da bangin le mata madai wat ka sabon ru ngani thu ipi ka wei pa ka wei ka jat sabon la ne ka wei pa ka wei ka shampoo ngim de ban penrung shakmat te la da ka rung te sat kmat no kloi kloi na mala da barabor ka nambhare ka kmat ka jongi te yale ban ban le bha ka nya por pensum ba ka sabon ka namrung te shakmat ki klung ho ki pen ki advertise ki baby shampoo ki milelera dorong shakmat henry la kataru katu kade kapaduna chemical ken kemon te henry long kadon be hi ken katu ban pensbo ban penshot sabon te kadon be hi kemot ngi hap ban sumar be ken ka khamat ka jongi te ka shkor ka jongi rungi hap ban sumar te thiet u kumphat u ba khamrem nai thiet ki kumphat batat na madon bon ja ki kumphat te pen prung na hang ni hashkor nem to prung hang ni hashkor yo tu kumpat te nan na jrong pat pita no da ka vaseline tarak vaseline ka tu ko ka sentoi no kan kam rung re kan chapo te ngasha yo i she dan kini gibreu she sngo bang ba ban ne kom no she sngo bang ba ban ayute ban pen klong gitu gi japo ke badan hani hapo shkor bat ka penlong ban pen kyllut i de klong na makat nang klong nang yo nang sngo bang han rengan ni thu ipi kan ni ka shkor jungi em kadon kumtu kan kadon do ulan kumtu em te hang ni kadon kin kum kan ni ka speaker te kan ni ka ban penyos ngau te ha kini ki benta kadon kum katu kan katu ka bangi ong ka ekor mo ngi ong te kadon kumtu shani ru katut bet kumtu balai ba boleh ula snack nang hi kumtu bagi tu ki scan ki knyang ki barbaret baria ki don em ki knyang barbaret ba par ki bangim yi isu ki khmat jungi ki sakut no kan hang tu ki yap no hi ladon kenang katun em katu ke balong butut pi kumbaka i jabo te kemut katu uble ulabu kenang hi kenang baki kenyang jingpang kinom rung rute shkor yo man sao yo rung shaka met ka phat ka jongi ngin saklut ngin sa jinjar te lashna kenang hi bakatu ka de bandon be hi te katu ka shadon be king katu ke balong kum pinang mut bakadi ka jabo jong ka shkor ndre katu ka de ka ba uble hi ulabu benta kalong be kum tu te katut kum tu shatu shane te rengan hi kai phi kum no pen khu i ka shkor da phila sum te la khem kum to ka jan te phila ai sabon hang to krushut kum to kan krushut kum to la biang phim dan ka ban le rong shpo ani ganang klong nang yo phi ani la kala mau saklut ki klong re ngala he ta ya ikon ngam jupen klong iklong jonga imju le re jupen khu bi tang na jrong kan ngum to chule be de i jan kum to le kum to la biang la da phim ai sabon ru long hi shuwi tai ru le kum to te don pat ki shim da u ding ji pro ki klong kum to ki dung kum to so bang ba bata hanre phil da phi penja jing da penja ta kan ni shulet ta kum to nama kam ru shu ste tamu kam don jing ta kat ka barung kan ni na kam don jing ta la phil la tare rumah sha do sha te ba kak ti jo phi kam kot phi shim di pen di ai sa penlong kan man sa kyllut te shu ai ni ka jingmut nang bakan long ka jing kurku ya pilang baro ki baju pet ni ka channel ka jonga te ha ka juk pot ko abangan pentip ya ki benang wan thamai ha ka channel ka jongi te ngi ai ka dawai penja nyuli ngi ai ki dawai penmi nyu ngi ai ki dawai pangmat pang ba hap sim lang ba ka dawai ka tha da sim dawai pangmat u shampoo sabon sai kle sabon sai kmat ru ka ba best ba ka ba ha video pinam itore nga na ma teng video pila yu hi na tugas ngi don wi kong isen doringa ila itemen ba de iwan pa hang ne o idang isamla te ko ha video pinam itu orte baka itenat ne kam itenat ne teng la ibha bri sho pala teng ka wan ka dur ko shisha teng kam van ken te hanrai ka yarap ha ngani ka saban sai khmat jongi te kan ni ka dawai nyuli ru ka yarap tang ba hab i no ken ya u rong chemical hab i wat nom pot chure te kamot ka best bah te hanrai hisnem pi haban ya sha te nalor ka taru
pihak ban tak tikna kan pihak ban tak tikna te pihak penan gam bet ki shampoo ki jongi hi namadon ki bata ki ni ko punya penjan yule ki penan gam pat ki shampoo chemical kloir ke man kia te usnju jonga labun bha ubala yarap te namar ngarang ta dang riu benai te bangale tikna ka de saw benai namar bang bun kam ngam yolat te ka jing bom yolat jonga ka ya de ka wei hi te hanre ki don pat ketuk ni ki ba phone nga ba ki yolat bha ban le ti ki lak ham khia shwa ma ki ban nga te namar ba ka shong har kum pendan kam kan ki don ki badak ta tang shibilor ki onga te kam yarap rekong te hanre tang shibilor ten yarap kum no da phila lut shpo bilor te khat ar bilor te phila de ban itho te kum i ni ibaru yong bet ni nga tenga dang ibon bet te kong unyule tenga ong sendur te de isen pat em te nga compare ngong pet ulong kum nu uni usnyu jong pi haba baroshi hi kat to uli kum ni menta ulalong kum ni ara pi ta ki rong chemical pen yu i bakat nang mi ki si la nang le ki ba yong ru ki kala le lut te pi yu i menta ubali ulas dang kala rong yong kum ni te pi ban kemen ba udawai jungi uyarap dengan pen ep kini kedor ba ini ba idang sedang ban yarap tang ba itu hikin ba kade kadawai ka ba ka basniu te mars ta te la yong ken da tang shu i pat kemol da himla ban tarong la nang li shu hare uniu jongi pat uk la yong i wei haden i wei te pet pin compare kan ni te ilok kini ho kin kong hoble shibon te hoble ka jing su unio ban kur khui philang barok khot te ta da ka jinget te la da pidang wan thma ka channel ka jonga phila ban pet ki chi ka ki ba ju plai na wei ka por lang ba ka YouTube channel chapang ka tin ka jo play phin yo shipon ha ka jing mod kan lang ba ka tin ka jong play te ka dawai pin nyu ru ka ya rap ha tu ka ta tang batang ka dawai mi nyu te ka nam senge jing hap ada pi hap nyu pi ban chim bat upau dar pen senge jing hap te ansa adang pen bit pen biang ki tiar gitar te dang ala pen bit pen biang nga kwa bangan I free ya tu jing di khnang ba phin ya khyak loi na mar ba da la yo i ki brio paton ki bala khya ba pura na mar ki tu ki bala khya pura baro shikat to kim pat bon phi na marang don tang wei ar te long kam pat la te ban sakhi hadu kata te mental dang ai pat ba te shisin khya kin ya khya shis nam la ki ta kamot kin ya khya bon ngot kin ya khya ne te kamot kan pen shisha kan menta iwe ar te ita iwe ar kan kot chedu shanu hi ban pen shisha ba ki dawai jungi ki long ki dawai ki ba shisha te ubleke jik su unyo ban kur khui philang barokhat i ro itrai oi ngamut ban ye thu ba u hena u ba phi pen don kam u jongi u de ru bana yo namar man ha kan ni don iwe i kong ba pli i so thu bakla ba don iwe i bong phi ta hena phen sali lut te i pat ilawan ong ba u hena jo phi ulom dam ta ti danga kali pat yong em phi nga klem ong ru jong phi ong bana yo tu bana yo te u pen mi nyoli shibon u pen hap snyu han re u jongi te u pher kan u jongi te u bala kan tang u jongi te u ba u ble u la pen i nga ki khambat ki ban khle hang tu ban pen yap le ki chemical ban pen ja sin dan te kamot kala ya de ka wei ken te namar kata u hena jongi u pen ja jing hap pen hap snyu re te tang ba portlang pat le se phi jinjar yo phi ayute phi long bayong kli sinus te phi la ban ta tang ko penyang ba powder yong ru na mata ki jing tip ki ba company phi la ban phone haun number phone chungi pra arsan pra not ar new saw te pet ken ka dur ba ka don ken ka jing ya phe